Hadian ka jingklant no ka kami berukpa jong ular sing ula sa kun swet hangta berula syang la sa ber ka kemisan beruknyi jong ular sing hi tangba ka kemisan beruknyi jong u kimla syu ban sneng ban kraw yo u namar ba ulet ban bod yo babu bon rai kumta kilap lat hakamon ba unle hi ya ka e baro bat ka mensim ke jong ular sing ka plu namar ka jing sliang bar ka jing trang banang pulekan ha ka ba khadu abagi yo i ba kimla syu ban khang ya ka jing let ka jong u bat u babu ban rai ka kemisan ka labe no shi sindon ya u na ying kam ai bam syu ya u bat ka labe jendat ya u kum miau bat kum uksau minta ka jing em ular sing udan ha ka purthai ka ba klem kmi klem kpa klem kur klem jat chano online ka donut bar ka mensim jong u kala angnut lepa na du men shiwa ban yo le school hanong solia hapo usahab bat imam lawes habala be yo una ying kumta ula phai do yap ya laki khmat sha soara ban let yam let ut ha usahab bat imam lawes bakin aja kari ya u ula let la ka let klem da tip ayu un ong bat ayu un kren anda ula poi haying usahab umnang bantiet ya ka jingkang bat ukhwat briu ban pli ya u ba unrung ula syuat syarum chaneng habarenda ying usahem ukna ubadap da ka jing sngosi apdeng kelingo lengai hadin katu kat nepor usahab ula yo i ya u ula pli ya ka jingkang bat ula keli ya u ukwa ayu ular sing syua ba unkren ula dap ki umat ula phaidin ya usahab pat ula keren ya yam ula ong syabe na ying usahab ula khat lang ya imam hakmat jongki ular sing uyathu rengkat ki umat aki khmat ayu kalaja ya u hamau smai haba usahab bat imam klayok sngow ya ka jinyathu bat ba un omlet syu chashnong henrei un syong no bat ki kim nang keren briu syu paramaki da ka jing sngolam ber ka jing isen ai kilabat no ya u hangta haying kin khmi hi dalade ayu la banle na ka banta jong u ki sngow e ban khat namar ki dan lupa arngut ki khna khun swen ki blari bat pendan kam ban hi ka ya ki kum ki nong sumar ying kumta ka ra jong usahab bat imam lawes kalong bakin bat kin pendan kam ya u haki kam ying ban shetja haba ular sing ula syong katu kat nesngi kisyam ba ulong ukna uba kongo bat uba tipsngi ulong ru uba smat basting nadu katrai ka kta adu kapule kot pulesla ulong ru uba smat e ya kichingeseng kat banang slam ba usa kata ka jing sngo iet ka jing sngo jan jongki kalanang kraw kum kading ha ulang yam tang hadin kendiat por usahab bat imam kila pendan kam ya u haki jaj kam baro ki badan hayeng hasem ha compound ber ha jing trai kam jongki haba ular sing ula sa katu kat ne benai berusaham ula minat ye ki kam pule kot bat lejing eseng ula sngo tenat e ye ki jing eseng pen pau la ne kata ka bible class ka bala pension jingmut jur e ya u haba ulet shekine ki class pen pau kalong syapang ka jinglong ublai bat syapang ka sngi bishar u pen pau ye la de ba ukwa ban long kristan no hadin bala tunjuk jingmut bha ya u la ulong udang kena apdeng khatwe bat khat asnam karta kila pediang yu syakabalang hanong saulia haka khatwe terik benai julai khat praspa saup kendai ka jingya thu khana ka ong bakala penkala ka bamut ya u kalong ka jing batai ha kelas penpau chapang ka jing syarkai jong ka sngi bishar bat ki sngi ki bakhadu ular sing ula shitam jingmut syapang ki ktien thang hakading bam jelep hadu ba umyo thya syu bon sngi bon men khadu uang habang layo i ya kata kapor bangamla banyang hakata ka sngi bishar syabar jong ukres ngala jam si jam ban ngala yang scam halor umau siang ubamen hendai habala pediang yu syakabalang ulakwa e ban yo ya ke jing baptis henrai la penslam hadu bakan da yo su thiet bha ka jingai jong u la penbet bo un let syaka jing baptis ha ka ying mane badang syutai thmai ha syala rengkat berkilai ngut ki weipat ki rangba ki bakerteng ulajhan ukpa jong udan rai udarji ukpa jong nasing bat ubaban
La pendap ya gajing baptis haka kat santerik Oktober kat praspa san puwei haka jingiseng kaba bon breu haka ba kilayawan ru shibon ki breu ompat long Kristan ban ya khmi kai uwei ni ki rangba bom long Kristan uba kerteng ulaj mit naga shnong nong krok utemen ubalah nyo post nam karta ubala let yo i ya kene jingiseng baptis asyala ula syok jingmot hadu kata-kata bat hadu ba undakut jingmot ban long Kristan. Reverend William Lewis ulathok kumne haka report jong syapang ular sing haka taga jingesang hasyala. Ula kren lengkot berkiaman sim haka ne karukam. Kadai kene ka kentin ka balapan kenduk yanga bat ka balapan thari ka jingetip lem jonga kumbala dai banlum bantang ya ustad kumta ter. Dai kene ka kentin ka balapan kendit yanga bat ka balapan long yanga bangan wat ya kalenti jong ka jing bam jukun. Ngayo i bakapap kalong ka jing sniu ka bakraw kamat ublay namar ka bainong jongka kalong ka basngaw shel khay ngalas kamru tang hau Chris ubala ban plat ban ngangay hau pitip bagi kasi ha bagi kren syapang ka bagi dangay skam ki juang ngan ngam bat kane kumta ngaru ngaong menta ngan ngam ha ka bangay hau try. Ular sing ulai jalong usamla ketika mon jong usaheb William Lewis uladon bat hakti kejat ulat reina pang hapang kat badan kikam ya kikam ying kam semru kumju hai kipor ba ulat ulet chano sengule ran ban playa ke jingat Kristan jong udon kektien ka bajem bat ka basheron riap usaheb kat shikaba ulet usang chnong chano uyalam rengkat ya syem la syubot ya usahab andre uyalap ru kat badan kaktin kat badan lagabon. Habaki ya puai kano ka shnong day ular sing ubalet wer breu syaka jing ya sang yalam ka rukam yalap jong kalong ban let wer ya ki breu ban wan sngap ya usahab bat uju ong wan ban sngap ya usahab ka mentoy ya phi ban yo sngaw udon ki khubor basngaw tenat kata-kata ban ya thu khana. Kaladon tang kawe ka jingja ka ba usahab Lewis ulas ngosi ya ular sing haba ka kami ular sing kelayan kinong syaram jangka kila lej aying ular sing bandawa ba unsiu no mau ya karam ki kami jong kabala syem hakapor ba lej syari dekhar kila kren hau da kiktien ke ba khor rengkat ban berngam berset hadu ba ular sing ulako ngu ban siu tang ba usiu kendian Haba usahab ulatip ya kata ulas ngosi ya ular sing ba ulit kular bit ya kabakum kata ular sing ulabat ya laka kular berkaktien kumba ula kular ula siu kendiat haba uyo jing ai na kabenta ka kam jing syakri jong amdan batip balapan kuit lut ne ya kata karam hakaba ula letno syari bilat ong ka jing yathu kana te parlong in sayap pa hakabenta ka balai